kublai pi ki viewers ngadon hang ni bat iway na iteng shop iban nadu karta kebangatang red ngalak ju i haki TV haki tu ki por badang yat kitu ki dish CD te nadu ka film ngalakular ngaken mau ka film babi kela nanta ka film kilabun ngamla su banjer kerteng namar lak kelet te henry leng ba jong i menta le sim men shwa ki wei ki plilat ki ai ka platform i henry menta ka i ka pasotonat ka long ba na ka platform ba pli ki wei menta de ka platform ka ba mai i pli lang na benta jong ki ka de ka sistem ha ka ba kom ki pradok ki prasnam ni dei ban penon kam kan ni dei ban penon kam hok ya kan ni ka sap ka phong ka ba ublei la ai hangi de balari pi laju experience haki script haki story pi laju ak film bunteli ki film khasi te ka ai ka penlong pi pin sim initiative ya kan ka story ka ba iba paryong mo ito ai kan ka story but kemba ngalayo ya keren bat i ong ba kan ka story ka kata ka de ka real story ka de ka true story ka ba kata ya ka ri ke jaj ben riu bat ka ba ai ki jing hikai te ka ai ka penlong pi pin sim initiative ya kan dia ban pin produce dan pin direct ya kan ka story ta kublai sibun ba PS lengdo kumju kublai pi barok ki viewers ki ba pe ya kan ka program menta te aku ban jubab ya kata ka jingkeli ka jongpi sisin kasngi kumbala dab yathu dai ba phaibok paryong menema ba iya kendu ya nga hakawai ka salun hakapor ba iwar kap snyo te ila keli yang hatu pidai ni am itu ibaju ak ki film khasimo tengah ong hoat ngade ila yathu khanas phangkata ka story te hakata ka sngi long imsham lala ban yathu in details mo phangka story ila shu yathu yang ba ka kerteng jong ka film ngamut ban ai kome jonga te 50% na kaliang jonga ngalalong ready ban produce namar iwat producer haktu kapor te ngalalong ready namar belai kata ka kentin mei namar nga ngade uba age bahaya imei jonga bat ngalong very close ta dan alor kata imei imdon shu mentala news tam imdon shu akan ka te te ngasngo melung habang akan mau ya imei bat ngaong long kat balong lada ka story ka biang na kambiang ro tang na ka daw ba ka title jong ka film ka don ye tai kentin mei kamot ngakloi ban produce te kumtang ila ya exchange number phone bat hakawai kasngi ngala phone ngaong lada pilai por one mi sing jonga ngakwa ban sngap ya ka khana jong kan ka story ka ba piong te kumta ila kloi ila wan jan met la ya shong kumbash kanta ar kanta ila ya thu khana ya nga te i ong ngaklem wan ra an rengan shu ya thu in short te ila ya thu bat nga ngas ngok thu ba hoi ban tho kum ka story inang ma tang ba namar ba impat ju shna film impat nang ban plot ya ka ya ki screenplay ya kan tengah ong hatu pisha na am ladang akwa ban penkela katu kat neki benta jong kan ka story ka jong pe i ong ka story ka storyline kam dei ban ki namar ba ya kan ka story ngasem na ka jingjia ka bala jia shisha ha ka wei na kilong yeng ka badon ha West Khasi Hills te kumba ila ong menne hiro ba na kaliang jong kita ki breu ki bala mat ya kan ka apot sepski kumban suong na ma long kim kwa te ban pen pau kerteng bakane ka jingjia kala jia shisha ka long yeng ka jongki hanre ha ka ju ka por kim don ru ka jing khanglat ya iba phaibok ba in tho ya kan ka story ba in perwan dore ka kum ka fel te ngasngo ban ai khuble ya kita ki long yeng ru ki bala sha yengi bangin penmi ya ka hakadur jong ka fel te hadin ba ila batai ka story ngala sngo ternat ba namar ngaru ngade ubawan naka nyau trap mapai nyau trap ban ong no ngadon kata ka jingkit klik bat ngaso kia hiru skad de bat ka jing ya kendu jong ka de ka jaj benriu khasi ka jong ni ma ini ki jingja ki ba ngi i kha ban long nakapor sakapor bun ki long yeng ni yo i kan ki ba sa marjan dane hakaju ka snong ka thaul ne hakaju ka district ni ju yo i ka wei ne ar ka long yeng ka ju mat ba ya kata ka ba ka jing ka ba ngingin pen i hakane ka film kan tengala so comment bang ayo ai ka story bat hakaju ka por namar pitip hi wat ladang ade u producer baduna pisa ki content ki jonga ki long baik ki story ki ba duna ka jinglut ki family drama dan ki romance sai pen i ki film jonga suong no ki story ki ba syampap ki ba penjau umat baik namar bale ka cost of production ka duna kan nakadaw bang ada producer bakam low cost production te ngaru ngala manghi ka pisa na kamanta ka ne ka film hanrei
kat hadu banda kut menta ka shooting atau post production hadu banda yo release ka jinglut ka latam ya kata ka bangala bapi estimate banga estimate andre nga aingu pat yo blay long kala long successful ngilala ban pendap kan kum ka jing temu ka jongi kan pi kom i director bat i producer ka juga por ka e jing yo i jong pi ya kini ki kun samla jong ka bri nyu trap jong i ma namar bab kila wan le audition hapi nata pila yo ban shim ban select iki ba pila i kop ban yo ban rung kata ka platform ke jong pi ma te ka e jing yo i bat jong pi bat ka e ka suggestion rup kaliang na kaliang ke jong pi ya kini ki kun samla jong i ki badon sap hakanika pi nga as a filmmaker dai nga long nga kwa ban wat ikini ki badon sap nga nom ong kinong kendong ne kinong sot laki dei kino kinoro ki badon sap andre kim yo ya kata ka platform ka babiang ban showcase ban pen i ya kata ka sap ka bakidon mo te nga let syaki than nong kendong syaki than west than jantia bat kum ta ter bun ki jaka nga let haki jaka ki badon kini ki dancing competition ki singing competition nga let kum unong pet kai nang tupat nga danga ison khmat yano nga wat ya ka number phone bar ngong pet nga ngadei kumta nga kwa bapin persyang haka audition ka jonga ladanga ikop ba ilong iba bit ban ak nga terwa ka banta ka ban ak lada ide iba bit ban ruai nga terwa haka lan ruai nong tho ne kumne tai mo te namar bele nga iba bun kinong sna film dei long hang ngan sabu ka wei ka jingkeli sibet ba baling is na film ngan sabatai kan dia te bun hi kinong sna film ngi shimbe ya ki main actor actress ki bala khampa andre ha kane ka film ko me jonga ngani tu ipi 90% kinong ya simbenta ki de ki new face fresh face kamot ki bampat ju simbenta hang noru ki de ki ba thamai sudah te le se di nakata ka daw kan kham yang ban le ya ka marketing jong kane ka film andre wat nakata ro ngai scam ba habang ala 3 minute ngan sayo ai ban khay yo so ba kadai kata te kat haki jaka ki banga lej ru nga ong bej ba nga kwa ben promote ya kini ki new talent kamot ladangi shim ya gitu ki barim si barim kini ki barang mi mai bapli kinong yo lat syai ka platform na kamata ka jong kadai tenat kata ka te na kata ka daw in every film of mine kamot ngan persyang bej ban wanra arne lai teliki arne lai ngot ki talent ki batamai la kadai haka liang ruai ne kaput katem ne ka shat lane haka liang acting longan persyang nalode snow tenat balari kata ka idea ke jong pi namar ba kata ka dei ka real mo ba ngila ban ong ba ka dei ka jingmut ke ba pidon sya ban kentiu ta ban pen kentiu ya ki kun ya ki talented youth jong ka ri berkejat ben riu jongi namar ba ni sotu syai ni yu iru ni sakit li jongi kmat bagi babun ki talented youth ki sakut no kata ka talent jong ki kasakut hapo kamera la ni hapo iyeng namar balai umdon jingkang ban yarap umdon unong pli jingkang bayaki ban mi leni ban sei sabar ya kata ka talent jong ki te kat kum ka mo pi wei director jong ka ni ka film komi wei senior mo i aktor balaju ak ki film kasi but i producer haju kapor thai ka expectation pat ka jing yo i ki jong pi thai pi don jing kermen em ba ki film khasi jongi kin la ban poi haduk ki level kamba ki wei pat ki film jong ki wei ki jat ban riu la poi mo la dangi compare ta ki film manipuri rumah ni pat kot ka level jong ki te ka pi don em kom kata ka expectation mo ba ki jongi ru ki la ban ya kador bat jong ki wei definitely ngila na marhabangi yo i yakine ki kun sam lagi jongi mo jong ka beri onyang trap habaro kiliang kilong ki babet shisha lapi ong mechanic ne mystery snayeng ne driver ne lada kishim kia ba kishim interest ya kano ka liang ka lan ka film kilong shisha ki batbet 100% lada ki ai te wat kane ka filmmaking ro ngangai scam ba shisin kasngi kan sapoi ka por ba yeki film ki jongi ro ang kin sapen i haki rensan ki ba he haka national level lene haka international level mentaru ladon kat tu kat neteli ki film khasi kimde ki commercial film let's say pilaban on ki short film ki bala lej haki ne ki festival haka festival haka international level ki lalej ki jongpi kita kimde ki jonga ki de jong ki wei pat ki filmmaker ki bala pule kerpang haka line filmmaking ma ngapat kane ka film line ka kajing sultanat ka jonga na do bangadang red ka god gifted te habang sultanat kala kelalong ka passion ka jonga bat kumta mo nga wat jing mod nga wat jing nang ne nang tai na internet bat kumta ter nga kendu ya ki breu ki ba shna film Assamese ki Manipur
Bar kumta ter tuat jingmut naki suki nang la kanang he. Pi ong ba kani ka film kat kom ka story pi ong ba ka don ka jing hikai habaya day bet ka long ying long sem ka don ka jing hikai habaya day bat ka jing shong kha khle namar ngi tip ba ka jing shong kha khle ka day ka jing hiap thma ba jar jar jong ki mender ka jat ben riu jongi te ka ei ka message lan ka ei ka ba pi kwa ban ong haki pat ba jong ka ri khasi Sa sisin ngaku ban apil ya ki pajba ki baju kersan ya ki film kasi nakapor sa kapor ba anda la pelaj pajba ya kan ya ka film kome jonga hapo biju cinema hall ya ka tarik impat yo ya ka confirmation handrai ladang am baklang in release mentahi ubnai march kala bende katway tarik kala bende ya ka kat pratarek te anda kala pelaj pajba ngobha ban wan saki da lagi jong ki kmat ya kan ya ka film ila ban pej naduk ki longkemi longkpa ki khon samla ki heb ki berit baro si family kari ka family entertainment hila ban ya pej lang baro si yeng sesam te kumta ngaya wer ya pi ki heb ki berit ki khon samla bat ki longkemi longkpa baro ba pinwan ai ka jing kersan kenang ba mangi ki nong penmi film ro ngin yo si sha kata ka support kan long ka jing kersan ka jong pi kan long ka jing ai men sim yangi bangin nang la shu ban tre si tom ban penmi ki film ki ban khamba shu nang ne shakmat kiban yo kiban ai kata ka social message na kabenta ka imlang ka salang ka jongi kumba iba PS ila ong mentan baka jing shong khakle kare ka jing her thma ka bajar jar jong umender re te na kata ka daw ka ne ka film khamtam e ka kren shapang ka jing shong khakle bat ka e ka buj ka bapo jong uta usenpu long dei mangi ki bari pens ayo bat anda ulas aj upu kelai yangi te ya kata ka jing jia borok pila banyi i hakane ka film kome jonga te sasisin nga karpat juri phi bakin man kersan ya ka andala pelaj apo biju cinema kublai shibun te kublai shibun ba lari nga kitbok nga kitwiang ba kani ka kam ka jong phi kom ba phi pli ya ka platform na banta ki talented youth jongi ki paj ba aru kin pli ya ka lat na banta jong phi bakin ai ka jing kersan te kitbok kitwiang ya phi but ai ba kani ka film jong pi kan ya bat lengba ka jing kersan jong ki pat ba ai ba kan ya bat kan siso bat kan long sha ka jing hikai hapo ka imlang ka salang jong kublai shibun kasngi ngila poi sha ka pakut ka jing ya keren bat I producer bat I director jong kani ka film komedi jonga te ngine sha bat ngine up la sai ka sngi nginwan ra ya pi ka wei ka jing ya keren ka pas ngotenat bat I wei ni iting shop ha kani ka film komedi jonga bat ita ide iba jie khongji te ngine sha but what no miss ya kan opportunity ke penginuan ra akmat jong pi la sai ke sengi